Prasamla ba ye dan bon na pedang jing em samla jong ajong pi habangila le ya kabakum kine ki kam ke besniu ki bala penling a kapoi kapor bangila leng a ngai pisa kemen se madu bangim nang chia ngim nang bang ngim nang trei banya thu ya ki kam bangile ai mai ngim nut ban pan map na ki wei ki play don daw ngim kwa namar ba kamen sim le ran ka badai ka mission usaitan ka job yang abadi pi ha ka bakadu ka rai ka bakadu leng ba ka bor jong baman kalong to khilet to da penyap no yala de ban laj na gini ke baro kata ke jelai bha ngam tip sikini ki thai Lajan man kasngi lap yegi samla o ki phasi o ki lahap ki lano agi riat ki batendai namar bagum ta ter ter kajing phasi kajing penyap yala de kajelai kini kisngi balai hato kadai kamdai kabakum kani kajing long judas habakum mensim jangka hok ulakta Henry ujopat ubor memanjong ngajing leran ban pla ye kikam don bon ki samla laya bakla ka syong man om sup na ying don pat kapor balik ran ban ya thu aying ba mei pa ngalong kumta Henry ban ya thu umnut kamen sim le ran katep no ye gitu ha ka bakat du ka syupen long ban penyap ye ladi kita pun bahagia ni kisim jong ini. Imai beri pagi susah kelingong. Henry ki prasamla ba it agane kapor ka kubor ka bangamut ban wan ralang kum ka jinggentu pedang jonga bat jongpi. Na pedang kini ki senran uji sukat arngut. Kat wei ngut ki don ha ka wei ka benta jong ka jing em ka babha batang wei ubadan ha ka benta ka besniu ku mujudas bat ka ei ka bangamut banong keli yang a badia pi kini kisngi kisenran ki bakum no ngilong ngidon ha ka jing em mujudas lan ngidon ha ka jing em jong Petrus jong Thomas jong Philip Keli yang abadi pi kikam bangile namar yang abadi pi loong bangidai kisenranu Jisu batkom kisenranu Jisu kakam ka bangile katay ka jong Judas ne ka jong kini ke babon